Kikam tu kamluti kadang mi kisngi kilanang yai peteng ha ka ba kibriu ki bale yakni kam kim don shu ke jingle rai ni ke jingtieng bandrung kat hagi jaka ki balap ki basyam bat ka ba kham smopo ka dei ba kini kibriu kinudru banle yakni kam wat ha ka yeng ka badang don ke jingja basmusi kani ke jingja ka dei ke belaja ha ka step herngap ka khat neutrik nai lur arjar persan ha ka wei ka yeng ka badon halum ding jeri kabadang hap ban mat ke jingsosi namar ke jingdon ki balaklat no kal hap ban mat pat sa ya ka wei pat ke jinge hadin bo wei nong tu layo bandrung ha ka te ke yengsa bat bantu ikhtiar gitar kat kum ke CCTV kabalayo ban priang layo I bakani ke jingja kelaja ha ka por sau bejim step ha ka balala ban yo I yo wei brio ubala swat ya ka te ke yeng sharum shaneng ha ka bolok persang swa ban ple ka kherdom ula kiu pat na khardom banyo rung sakati ka yeng hakapor ba kibriu kidang yo thia layo jingtep bo ne nong tu layo bantu hadu sautli ki mobile phone ka wei ke ATM card bat ka bek pisa hadin kani ka jingja na ka liang ka te ka long yeng kala ujo da ke jahar halom dingjri police station Habatin, pej bahagi ki Sharp Plus F. Ka Plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Sharp Plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka Sharp Plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya